mars nisyu I menin kasni itla thekwa ba ladon ke jingpli ya karam prai sin RD block ba kum ke FPGGP nadu kipor wa menshwa nadu ke sarkar kabarim ban nadu ke sarkar wa mentang isya dawa nadu kapor nilai keduk yo chief minister barim yo chief minister bertemai yo DCM yo minister sin RD block bare ki MLA juga than entah ter berkunjung ru kiri orang ba bagi sedawan kapor de nen kasngi ni I bagi lengba kelab thai kubor ba video undon no nadu kasngi ko bot tementa kum ka FPGGP ramrai circle kum bangila angnut la slam mila lek ban mi hapo ta ko office ka bachipor jong video jong ramrai sin RD block re na mila lek hantai pede om don briu don tang ka ying ka bolding ka ying ro ka dai ka ying jong MLA jong ramrai te compare ka ta ying rada ai ka ying ka jong no re ka jing kwa jong ka sen nagam ta ka ka jing pli ka ramrai sin RD block ni kwa bo video de ban don man ka sni na mar ki nong shong shnong ka chispa khandai pli ki shnong ni I leng ba ka list ba kila pha leng ba ki bor jong ka district administration ba chispa khandai pli ki shnong te man ka sni ki wan ban don kam aga block te ni I ba ki nong shong shnong ni lai shat comment nrai na ka leng jong ni ka sang ni ong ba ngin shat comment ladang I pet habang I pli ka block nrai le se ka ka block ka menta I kwa ka jing shai na ka sarkar lengba ka sarkar lengba chief minister ron guram ba hato ka notli ki post lada ban sanction hagne ka ramrai sin RD block bar hato utau video ula dai le amu video ba pura ba sarkar klabu ba khnang ba ki pai ba no shnong jong ka ramrai ba ka jing kamen men ka sngi iling ba klap thai por ba video unwan naduk la shai ka sngi tementa ka dai ka sngi shkau tarik bat ka balingo pa dai lap ba uma berteng bala tho bala pli mendin kasngi umdan pade ka tarik tengi syutip ba khandai tarik la pli ka blok ba how ma berteng pade ba ikerpat ya dibor sarkar ba ki dai ban penbek ya ka tarik ro nomor kumno an khai ka blok klam ka tarik ka bakura te ka tanah lian jungi ka sang aga jo por ni ai kublai ya ka sarkar ba kala sengap ya ka sur jeng pai ba nong ramrai bat ka jingdawa ka jini ka sang ha ka jok porro ba ni dawa ba ondai ban supli ndai hidai ban pentip ba hangno ka jaka ka bakura ka permanen atau pila yo na me ta ka jaka ka bakura ka building ka bakura ba ki sanction post ba per khnang ba ki pai ba no sisnong jong karam rai ki yo jing metoi ndai la da supli tang yo mo rim ka sukot tang ka jingpli mo rim wat la sena uri pai ba uri madan ru la man sena yu mon rim wa sangdor tangkap tu kan hajar te ka jingker pat mi ka sang jingker pat ya ka sarkar badan buram lengba MLA jong karam rai ba umdai ban kan long tang ka jing penbi namar mentang itip bagala jandai ka por ban jet ya kita kirang kan I rang khawar na ka mentang nong sensya nrai ya se kan ka dei ka basuan penbi kai nak liang cumi keseng nidap ada jing sengsi bang isngo benyau haduk kata-kata bahkan ka sarkar kawan yalek kun jakai ka pensiong dore ni ki nong ramrai baki ki bom la ban pediang baki perkhat bangi ki nong ramrai ni dei ki bru ki bom tip nrai ni wat jing tip sisa bahkan ka blok batat haduk angin dayo mangi sahun haduk angin dayo ya kata ka sanction ka bapura kano tali ki post ibakan bat kiai ta video baterai pura hanga ni syu I menen baka lapan bana itu video miru min pada itu tem ta kasni wan ya kaban pek dalam kijong ikmat nama midai ki nong sing jong karam rai ndrei ka basusi dalam ba ngim syam lalap hang te ka jaka ba maki kila pli niu I tang ka kerteng video bat ki jing khap ribon ndai tang jing jat na kli ka tu ka nei ki bru hang tu pada ki ong bang tip om padon bawan syong te ka ne ka long ka jing susi ka ba kraw ni ki nong syong kumno pin ma le kai ka ri sispa khandai pli ki syong mi da no po jong ne ka rambrai